Ka jingpynkhreh ïa ka jingïaseng Khasi Jaintia Presbyterian Assembly kaba 10 ha ka Balang Presbyterian Mustem, District Mustem, Jowai Presbytery jong ka KJP Synod Mihngi ha ki tarik 8 haduh 10 u Ïaïong 2022 ka la ïaid shait shait. Mynta ka sngi la sakhi ba ki dkhot jong ka Balang ki la shim bynta shitrhem ban pynshna ïa ki pandal, ka jingai rong ai rup ha ki surok shnong, ka jingpynkhreh ha ki ïing ki sem jong ki para bangeit ban pdiang ïa ki nongwan jingïaseng bad kumjuh ruh ki jaka pynïeng kali. Ki nongkren ha kane ka jingïaseng ki long ha ka sngi Saitjaiñ 9 tarik u Ïaïong 2022 ka por 7 baje janmiet da u Reverend S L Mawblei. Ki nongkren ha ka sngi U Trai 10 tarik u Ïaïong 2022 ha ka por 10:30 mynstep u Reverend K Pariat, ha ka por 1 baje shiteng mynsngi u Reverend I W Nongsiej bad ha ka por 7 baje janmiet da u Reverend E F Sohtun. Kum ban shu pynkynmaw, ka shnong Mustem ka don harud ka surok bah Jowai Amlarem bad ka jingïai ka long kumba 11 kilometer na ka sor Jowai. Ki dkhot bad ki delegate kiba wan na ka surok Shillong Jowai kin ïaid lyngba na ka surok sha Amlarem lyngba ka bypass ha shuwa ban poi ha sor Jowai khnang ban kham suk. Kiba wan na Pynursla kin ïaid na Dawki Amlarem Road shaduh Lad Mustem. U Tymmen Basan Heimon Mishila uba dei ruh u Waheh Shnong u la buh ka jingkyntu ïa ki paidbah ba kin bud ryntih ïa ka jingpynbeit jong ki volunteers ha kaba ïadei bad ka ïaid ka ïeng ki kali ban ym shah ruh ïa kino kino ki ban wan die marbam ha katei ka sngi U Blei. KJP Assembly, ha kane ka balang, ha kane ka shnong jong ngi, ka long ka kam ka la ïaid shakhmat. Lyngba ka jingwan jong kane ka KJP Assembly, ka long ka jingkyrkhu hapoh ka shnong thaw, hapoh kane ka balang jong ngi. Ngi sngewkmen ruh bad ngi ai khublei ruh ïa ka sorkar bad ïa ki nongmihkhmat jong ngi, ruh u MLA bad ki MDC kiba dei lyngba ka jingïarap jong ki to ngi lah ban pyntylun ïa kane ka kam, ïa kane ka jingïaseng lyngba ka jingïarap jong ki. Ha ka dei ka jingïadei bad ka roi ka par, ïohi ïa u surok ngi la ïoh 3 kilometer bad ki internal road ngi la ïoh 2 kilometer bad ïa ki umbam umdih ngi la ïoh hi ban pyndonkam ha ka jingïaseng jong ngi. Te lyngba kane ka jingïaseng KJP Assembly ba wan ha kane ka shnong, ha kane ka balang jong ngi, ka long ka jingkyrkhu shisha. Bad ha ka jingïadei bad kane ka sngi Sunday, ka lynti kaba kham ïa kyrpad ïa phi ba sngewbha ban ïatreilang volunteer ban pynsuk ïa ngi ha ka ïaid ka ïeng. Bad ngi khang pyrshah ïa kino kino ba ngin ym shah ba ki nongdie ki nongthied ha kane ka shnong jong ngi. Ba phi sngewbha ban ïatreilang bad ka shnong jong ngi kaba pynsuk ha ka leit ka wan. Bad na liang ka balang, na liang ka shnong, katba ngi la leh sngewbha, ngi la pynkhreh sha ki Khristan jong ngi. Tang kine ki long.